Yero try parmoit ka step ka bakman yapi haka kerteng jo Jesus Christ unang penyem kapor kadang long san arpusan pangakwa ban keren ni pi yakni ka kubur ka bau bleu ai mendak step hadin bang la khia ban duai bleu la yalam nadu dang step mana lai sitang la yalam ban duai la syong hi kejat jang blai bat hadin nang tanda la dap hun kata jing duai mau try keren mami nay ngan keren yo pat lam jong mi begini yo sngau yaki kentien jong mi naga ketien jong blai pi u men sim bakhut wa ban ra e kan ka wat lam tengah keren ya kan ka ketien jong blai man naga step lajan man naga step ya pi di para mengat ya fi dear viewers da kabor jong men sim bakhut am syu bang syu keren da ka jing start brio da pi dan kamban da sngap pa baba pi sngap pinyo iki jingker khu sisa ba pinda sngap ban pen ko ngu e ka bang hikai ka bang mensim jong blai ula dap hikai shwa yana bang praktis kita ba de yang ta bang sa sam ya pi ngong pi ti mentang akwa ba ban keren syapang kawai ka topik kalong ba bun na pi ki bapet ya kan ke video pidan hagi jing syakte syakhu pidan haka jing kerdu apa dan lani haka ketien parangila menong ka financial problem nani kata ka jing kerdu ha ba kay day bat ka liang ka pisah ka tingka om tak kata pidan kidan ki babiang haka liang ka tingkar on kidan ka jing kerdu haka mensim joki gibiang ka spa ka paun rei pisham jing e ayi rasam pisham pidang ya kata ka lenti di cloud itaki rei akwa ban yathu feeling ba ka ni video pinas ngap hanu ka bakut bat pin sai i bagi dan kinong rim ya ki bau blai ula da bu lupa ya kita ki ba iet ya u di tom ini sedang no kai ka ba mende banga puli dang step blai ula aya na ka kitab Isaya mala puli bun lenong hadai kai ka ba khamsyo bangan keren ya fi ka bau blai kwa ban ai ya fi ki ba sliang shisha ki ba dan ha ki jing e kibadan haka jing kerdu ka mai kaji kibadan haka jing kerdu haka mensim kibadan ki jing ele bat ya mengin let bat ngana ka kitab mana u prophet Isaya kalnong ka basau pulai kat ka bakat sau man sedang nak kat ka bakat sau ter kumni u am utrai undang siu spa jong fi utau bakut jong fi jong ki Israel naka benta jong fi ngalapa sya Babylon dengan penhiar ya kabaro kum kindong petwer wat yi khaldi hakilim ka jing risa jong ki ngalong utrai utau bakut jong fi unong thau ki Israel usim jong fi kum ni uang utrai sabsha uba penlong kalenti haka duriau bat kalenti ya haki umba uba walam no ya ka kali ya pom bat ukulai ya upat ya pom bat ya kabor dia tialam kin am kishu kila du no lapen lip yaki kumusai syarak wat ken mau shu wat ken mau yaki ai bamen shua lam ni yaki ai barim wat perkhat haka mi gan le ka ai ka batambai menta kan mi no pin om tip yaka gan penlong kalti haka rikla ken bat kiwa haka ri bakenja sebab nanta deu ka umno kimrat klau kin buram yang ki mersiang bat ki ostrich dabar nga ai haka rikla bat kiwa haka ri kenja ban pendi ya upat lang jonga ya ubala jit jonga ya uni upat lang bangala penlong daka benta ya ladi bakin ya lap ya ka jing ya ro jonga pi kan ka jing kular jong blai wang kumno wang along tau blai ubashna ya kalenti hapadang ka wang do uba penlong kalenti haka duriau dei hom dei tangah ko haka duriau
bat kalentiat ya ki ombak ubawan lam no ya ka kali ya pom bat kulai bat yopat ya pom piket mau dem kani ka keren chapang katu ka Exodus ma kani ka jing mi no Exodus mat ka jing mi no jogi kun Israel na kari Egypt haba kila syabe au paru mdei long syabe bat gitu gi pat ya pom tu bat u blay ula tau ya kalenti hapadang ka duriau ka basau di para mangat kani ka jutang abarem aba puliefi kani ka jutang barem ka kren syapang ki Israel bat pitip nem kani ka jutang abarem lada pis ngau thu ban penan kam ya ka thau yang ngiru manga mapi ngilong ki Israel ki bakenja ben sim kat ki balai pediang ni utrai kat ki balai yok mak no ni kita ki pop kat ki balai kha arsi ni ki lo omong men sim ki balai nget bat ben ko ngu ha ki tin jo utrai ni dai ki Israel ki bakenja men sim takadawat ong ra ba ka jutang kabarem ka dai tang ki jiu rela da pi so thu ban puli da ka bo da men sim jo balai pi so thu bagi jingker khu ki ba lakular hau Abraham ki long na menta jong a jong piru tiga kwa andri balai babun na pi ki sakut aka kerdu ki sakut aka jing sakut aka jing kuslai kadai namar mapim so thu ya ka tin jong balai kadai ka bapim pusan bat pisu puli kum tu rega ya thu e pi ma men ne ngala du ai ho balai ngala syong ba balai ula ai ka jing shay ma kran ya ka tin jong balai bat kan kerku shay pi kinong sngap kumno pila bantip ba pidai ki Israel ki bakan jaman sim lani ki nong yo pateng nau Adam ka ktin jong blai ka kran shai mdai manga kran yang in let naga city ki Galatia kal nong ka balai ka tkhat ka ba Henry terter ka ba angkum do sngap ha kumju kumba Abraham ulanget yo blai bat lanyo ya kata hau ka hak namar kata tu fintip ba kita ki banaka jingat kita kan kilong ki khun u Abraham maka jing tho haba kala yo i lepa ba u blai un pen kesan ya ki gentle daka jingat kala ya tu lupa ya ka gospel hau Abraham pan u Abraham la yo snow ya ka gospel ru om kala ya tu lupa ya ka gospel hau Abraham kada om hami en kerku ya ki jat benriu baro kumta ti la kerku ya kita ki ba naka jinget lambat u Abraham u baget namar kat ki balong na ki jingle ka hukum ki long hapo ka jing tim kan namar latho long bala tim ya wei pa wei wam ya ine ki ai baro ki bala tho ki kitab ka hukum ya ka banle ki tiba an pensan ya no ru da ka hukum hakamat ublai kapau sina naba ubahak on im daka jinggan no ukres ulasius pa ingi daka jingtem ka hukum daka bapenlong ya ka u ka jingtem daka bentajong ni namara tho long balatim ya uai puai baro basdien haudien khanang maka jingkerku ka jamu Abraham ha ukres jisu ka jowan hagi gentle mangin yo pediang ya ka jingkular ya ubensim daka jingan bila syaya beta baong kumno bangiru kita ki balangat hau Jesus Christ kilong kinong hiyo pateng hau Abraham pinapuli ya ka kitab Genesis na do kalong nong bakat ar ter pini i bau bleu khat yo Abraham bau bleu lakular ban kerku ya ki jing kerku alang bau Abraham ko pa ka jing tingin yo e kita ki jing kerku ya ki balakular hau Abraham haki Israel ngilong ki Israel ki bakenja mesim balada niat ya ka duriau ka basau higa duriau ka basau ka thau ya ki jing at plong ka bangidan ka duriau ka basau ka dai ha ma pia kendu pinyat kumlu lang ba ka duriau pindalek tang lang ba ka wa ro da pim nang jingi pila ngam dai pat ong ka wa lek tang tu swimming pool ro da pim nang man jingi pingap jelap rein ta Quran siapa ka duriau ka dai ka ba pim la asyu ban le ada ublay ular wang ngan tau wang ngala dap tau ya kan ti apa dengan giduriau umbang tak tahu wang rei mentangan lek ke ka mathamai sakba la da pidang ya
kata duriau ka jingat pelung pai ublei kular kum dia wang kum ni wang wat kan ma gi ai moment ma lam ni gi ai mariam buat berkat kami ngan le ka ai ga batamai mentakan mi no pin tip ya ka ngan penlong kalenti hakari klau kan bat ki wa akari kenja ki merak klau kin buram ya ki bersiang bat ki ostrich damar nga ai hakari klau bat ki wa hakari kenja ban pendi ya upat lang jonga ya ubala jet jonga ya ni upat lang jonga ngala penlong nak menta ya la dia bikin ya lap ya jingiro jonga sengap bale si pidang ya beta hakalan tiri klau pis liang pi tenrang kari klau jong pigal abandai pidan haka financial problem pidan haka taka jingkerdo haka yo kakat pidan ka jingkerdo haka sim pidan haka riklau reu ong utrai pun kan mau fi kan segi wong hatu ngamlong tau blai ubala penyat yaki Israel nak duriau ka basau ngala snai kan ro ngala penyat ngala penrengkiang hatu pemdai tau ju blai uba pidang ya nak ka riklau pin kelat no iki barim ring ada sepenlong ya fi sepenlong an sa ai ya fi uji skres wang ngalang unang lang lang berat wasisha no Asam arpulai Quran Jepang undang aplang berat uba pentia iki jakap lang bajarangam uba ai uba yale iki nong shun jong fi babu ya ka mit basang ya ka mit apa nang nong shun jong fi hatu umdai uju ublai tibi dai kaban mi no nak jing kuslai Pinang ban mi no ni gini ban so tu yagi jingkular jong tin jong balai pihak banyak reklam ta balai pihak banyak ya jingkerdu pihak banyak apa pihak pediam yo balai ru kadai namar balai tenju ban pau ya ka bor jong ka buram jong oh para banget ngala juyat ya ka lenti reklam ka juyat ka jing and right habang ayo ya ka tin jong balai barap dan ka reklam ngayo ka no balai ayo kita ke ga jing em jong abam jukut gi kersoi pada pada gi jing ngakwa ban ong ya free bangadan ka jing kemen hau try ngadan ka jing kular ka bangayo nak ka tien jong try bala kular ya kita gi Israel gi baken jaman sim gi ba wan jong try nak ka jinget am nak ka jing artatin lada pidei ubriu uban em nak ka jinget fi bandan ka jing em jong jing duai ka intimacy ba blay bat ka bor ban puli ka tien jong blay da man sim khut man ra ya ka wat lam ka balong ka wat lam ka tien jong blay ka wat lam jong man sim haleluya oh bat amen mi nak tu ka jing pidan ka jing mata nga hukum mi tu ka jing kan kan ria na fi ong ya la di ong na dan ka jinget nga dai ukon jong Abraham nga yo kenti ni try nga dan ka riklau ndre man tangan mi nak riklau nga net au Jesus Christ raka baba sekire bebe shandara baba sekira ba haleluya haleluya oh kitu gi badang dan ka riklau sengap yang ini kentien nak keren yang mensim dah mensim kut yang mensim fi dan nak jingkerdu nak financial problem fi let show Jesus Christ fi keren nak jinget fi yang ini kin rea no nah oh fi snow habang keren ya fi ngam keren yang kentien jole jo ngam keren nak theology nak keren nak abang mensim yang boleh open slate lang baka ketien jo uburam ya ka ketien jo ribun fi pisakut iki jing namar pim tip kum duman panu belai bat uang syuk ni kat khat ka bu ar pia kenduk jing emtan rei belai uang penban memsim la khat kerpat yang aku Jacob henry melaptai yang aku Israel pa apa pipian apa dengan riklau apa dengan jing pim sim la khat kerpat utrai pia kesat dal di pi kuslai pi overthink pi kuslai pi sedang ban yale dalah ka jong ka bor rei wong blai wong du penban memsim la khat kerpat yang aku Jacob rei malaptai yang aku Israel memsim lawan lam hanga yagi langrat barit gi jing aingu thang jong mi ban memsim pendan buram yang ada ki jing kenya jong mi ngam sim la ban ngam sim laban mi ban syakri da ka jing aingu lam ni pen petai mi da ka jing ubi memsim la tiet pai yang ada usbai ban memsim la pen kedang yang ada ka klen ka jing kenya jong mi pleng melas pen syakri yang da ki pop jong mi mala pen petai yang da ki jing palat jong mi nga mangahi ngalong tau ba pendam no kita ki jing rengkang
jong mi nak bentai la dihi bat ngan kan mau syu igi pop jong mi tu pen kan mau yang bagi dia sat lang ti men pen i la ka dau ba pen kesan ya mi ukpa baning kong jong mi la le pop bat ki bahikai ya mi kala le palat yang namar kata ngan pen sang hinong sinchar jong ka jaka kentang bat pen long ka jingtem ya u Jacob bat ya ka jingkran ben u Israel khat ka bas lanong ba sau ong mi lakum taru tu ngau ko Jacob u Syakri jonga bat ko Israel ya ubang ala jit kom ni u try ubala tau ya mi ba penlang ya mi na duk ka kapo uban ya rap ya mi wat syap tinggo Jacob u Syakri jonga bat mi u Jeshurun ya ubala jit na mangan teom hau tau pasliang bat ki wakdut aka kendau barengkiang ngan te elo mensim halor usang bai jong mi bayala ka jingkel hu halor ki kun gi ksiu jong mi te ki mi apa dengu plang kum gi ding lato ti shenrang harut ki wa kin roi ngano fi kadau kalong bapi klam dau ble kadau ka bapi sha jinge kalong bapi klam bagi pop jam fi la ban khai fi kala dei ba fin mi no ni ki pop mi no kala ka ba mot ong trai ka wada ka ba jom mi la yit ya mi kan trai jisu la pen kedia no ngan ka pop jong ka jing khus lai la pen kedia ngan ka pop jong ka jing bam duai jong ka jing bam puli ka ba trai jong ka jing jai tu jong ka jing le dal di jong ka jing shania ka jing la jong ka jing shania ka tingka ka jing la bor bri ong trai nga wan ban pendem mi mentan trai wan do men si bakut pelat lot yang sedang ban puli ka ketien jong blai sedang ban claim ki promises ki bala to ha ka ketien jong blai sedang no para banget ada fi yo sngo ni wat pen la ka jong ka do no u blai wong am kan mau syu ki pop fingan map fingan sat ngan brat ka bajeli ko duri ngan pen saprat na kembana ka mi ni ngan pen ya klat ya ka pop jo fi kembana mi ni sa sat ni la da fi long ki bakloi hanai la da pi yai le syai le ka pop pim kwa pi bu arsap ka badok nun pi kwa man let ka jing sang roi ka kejat fi pop roi to man ta to wan no wan kata ka jing kanya ka bashisha ong turai om syu begin wan lang de ki lang sok mo de ki roi ka jing kanya ka bashisha ka dei ka ba pi IT ka mat ka duan ka ba pi pat ka do nun ba pi ud au turai pi khat na du ban bor baro na du ka men sim baro ba utran wan sat dah snam ba fin ngat au Jesus Christ bat nam ta fit pen ko mo ban yo sat ban yo tap no iki di pop ha jong jing pen bap sa ka kerteng jong Jesus Christ ban nasrat bat fin sedang ban duai ban ke intimacy mo blai bat fin yo sngow ini ki tin ki bang kran mungkin long un blai un mi no ni kitu ka reclaw jong fi apa pidang ya reclaw ki dan gibri ki bladap kita dap dia jing ka arsin kita dap kala ka mumut le si fi dan ka reclaim tan reshim ni kini promises jong blai ong wat kan mau syu ka berim ong try mala penyat ya ki kun Israel ren ba ka duriau ka basau ren menta men le ki bakam crown ka menta jong metro aja suman men hap pedeng ka reclaim ai yang turang nget ngalang kun jong mi ngadan ka hok try ban let ta ka snam jong Jesus Christ ban pan Jesus Christ bang pimpat sim lapan menta ka na ukpa ka kerteng jong andre menta tu pano daga jinget kay fidon kamu Jesus Christ un snap kita ki bakpan daga jinget kata ka jing pan jong fi kam dai ban long shisin arsin ga dai ban long persistent hagi jing duai kino men step kino shi baji arbaji lai baji ni sau baji kat bang pen kendet men si bakut ki dam duai da wa do not baro pan daga jinget u blain sale ki re ki ba yandara ba ki shaka ba ruko bo yandara ba ki ngakran daga jinget ba itu badan ka jing kerdu fin light load nganong fi kadang ka ikhtiar kadang ka bora bang kran fi da ka tin jali keren baka jinget yang fikan long na Jesus Christ banan ka jing like load ngong kita kibat pangkin yo kya kita badan jing pang barang pet mantang ngong fin yo kya ha ka kerteng jong Jesus Christ banan se ke rapa syake de ka jing kus like kan ria no mino na ka jing kus like ngabrat lagi Jesus ong ki baro ki jing kit bakyan awat ban brat ki slak jat me ka yen ka jinget ngan duai belong mo beri duai long ka beri duai long ka kena samla long kena samla duai uba penlut por ki jing duai ka jing boleh ki jong blai fenum yo pang no para banget da ka jing ai jong blai ai thu fi de ki snam wa lang atia tang sausan genta ni de tang sau genta mereka dan ka bor jong mesim ko ka
ikhtiar nganong fi haba pi syang ai ki kejap jong jisu pin i un le ke ba thamai na mata jong fi film long shu ju ubri fin dan ka jing keman apa dengan jing fin long ki nong elap fin long ki influencers fin long ki bri ki ban blay on sakar khu fi bat ki bri kin yo di ya kita ka jing kerku leng ba fin long kata ka wa ga ba slay overflowing life balik ngai kan ka ministry ka overflowing life discipleship ministry namar naga gospel yo honest kalau nang bah nyau nak khat ka ba life pun ayang ini dua yang ini pet kam dei ka bang shu thau in ka vision ka jing long sanran re kalau nang ka bah nyau haga gospel yo honest kalau nang ka ba lai pun kat khat ka ba lai pun yo sngap pin long ki wa em wong no wong dia ka sni ka ba khadu ka sni ka ba khrao jong ka jing khawai ni mu jisu la yang ba la pertau da ong la da uno ru usngau sleng ai ba un wan hanga bat undi ru jaru banget hanga sngap jaru banget hanga kumbala ong ga jing tho ki wa ba em kinyai tu na ka do no jong rivers of living water shall overflow. Tengah-tengah I overflowing life discipleship ministry. Kadang bangin tu, fiu sengau kat tu tengah. Kak siar garupa ngamdan fi, rek ka bangadan nga ai fi ngadan yau man si makut bakat tu kan ka wa ba em namar ngalangat. Fiu di lang mata, fiu sengau ini ki ketien jong blai, bat ka man sim jong fi ka kende ka ki ka lat lu, bagi man sim paman nga kedia ka tang jong Jesus. Ka kurangnya ka jing lat lu fi. Wang rei kan nga kran sya pang umen sim makut sngap. Ladang nuru usngau sliang ai bon wan hanga ba undi ru jaru banget hanga kumbala ong ga jing tho ki wa om em ken ai tut naga do no ju han raya kan ni ukuran sapang o men sim khut ya kita gi banget u kin sa pediang namar am sim pat ai ho men sim khut na wam pat lang pendan buram yo Jesus Christ le sidan na pedang jong fi ki bang pat yo pediang yo men sim khut fila nget rei fun pat yo pediang fila nget fila kala pemut la da pen baptis fi la da pen ngam fi ha kertang jong Jesus Christ rei fidang yai trang man sim khut pediang na man sim khut bat fin long kan ka wa ga batut ka ba kersai ba fikran ki wei kin jo ka bor film nom kran shu naka pulpit kum ba kran ki theologian no fin re fin kran ya uta da ka tien jong blai kum bala pensle no man sim khut bat ki wa em kin kersai fi kin tu chi wei kin slay oh reki bayan na ba sakara ba shike de oh ribe shike de da yan na ba tongin ya dua ilang mata kan ba fidang pet ini itu ibadah apa yang ka jingpang itu ibadah apa yang ka jing huslai bulan apa yang ka jing pop jong ka jing yale haki kam aurea haki pet film jaklia haka ga ba you wan bat nga punya syong mata punya dua ilang nam tu au try jisu ba i try langit try ngadang dan ka jing ngai try jisu ngawan ban plano try shabar but try jisu ngawan ban plano i pop plano i pop yang fi play shabar ngadang fi but fini i apa pi pla pi khat artat yang snam jong Jesus ong try jisu lada ka dai ka pop area jong fi ang plano try lada ka dai ka jing ku slide plano shabar lada ka jing ya bam ya map shi sem plano ya ta ong try jisu ngawan ko nong pop try jisu ba ko na plano try jisu ba ko sat ku ya ka snam jong mi pendap tu men sim khut yang apan mi no kini men sim baman wan no men sim polite lo yang bahkan finang dua yang tengah hukum kita men sim baman kin riak na fi kadang ka ikhtiar wadong ka deka video rei ka dai ka bala pensle dong men sim jomlai reki be sakara baba yandara baseke I break you demons right now a demon of depression I cancel right now demon of ka jing kerdu kan riak na fi menta kan ka jing te ka men sim hukum nga release ya ka grup nga release ya ka power nga keren ya bor jong men sim ko reki be sakara baba yandara baseke mi no na ka jing long niam gitu ibarang pet ya badan sudah na kan niam mi no ITO Jesus Christ nga keren ya ka jing lat lut freedom finyo snow ya ka jing shisha kan polite lut fi na ukris polite lut fi fin lat lut da shisha reki be sakara baba yandara ba gitu gi bang pak pediang yo men sim khut pan mentangan duai fi finyo pediang turaji supendap begini gi bat sleng do men sim khut ibala terang gi bayai up try reki be sakara baba yandara baseke fill them up Lord fill them up with the Holy Spirit pendap ini kong pendap ini kena samla pendap ini ba ibarat up mentai bas liang reki ba yandara basik fill them up Lord Jesus berkodor try ngakuran ya jing lat lut pait lang jome kini try ke bela pediang ni me ke bela yok yo men sim khut ke belang yat ya kan lentiri klau try kin
zai i shan try bikin yo di na ka wa im ba try Yesu ki jing terkhong ju ki hapdeng ka jing terkhong blai la kular na kitab Isaya bon sa ai fi na ka lanong ba sapla da puli kini try Yesu ha ka kerteng jong Yesu Christ bana Nazaret ni pan na kepada ka jingat. Amen, amen, haleluya. Dalam fi layo jingkar kuna kani video so kada like da share da subscribe da comment seru bada pet arsin lai sin nganong fi bat syong bada puli ka tin jong ulai na marngam syukran fi kentin jelum dengan isyan suer nang ni ai ka buram ka jingero show try unong pen em jongi bat tu long ka jingsuk fi. Amen, bat amen.